jingma ka bakrau ka abyang ni ka surok ba hakasnong kuliang namar ba ni ka surok kala orban bar shashilyang jong ka ni ka surok kadon karyat ka bajileo kajing orpat jong ka ni ka surok kadai ni ka daw jong ka jingtua jong ka benta ka ba syapo jong ka surok bat kinong song kila shu antat ba ka surok kala tua pom tang hadin kato ka ni ka jingya kali he kumban su pentip hang ni bakani ka surok ba kadai ka penyaso ya ka jela Meghalaya bat ka jela Assam Manipur Tripura bat Mizoram ha ka jingtua ka bashir khe henne ka step ka sautere uyayong arhajar arpoar ka surok ba shalong dauki ka badai ka jingem bat ka bakipat ba ka thain riwar kishane ha ka let kawan kala sakhi ya ka jingtua ka bajur ha kumba santli ki jaka ha ka bada ki spa tli ki kali ki la sakun Ladangi pai tang shakilat pathai khubor nginum su thu ya ka ka baja ha ka ni ka perthai jongi Henry ladangi pai sha ka Bible ni sngo thu shai ya ki jingjia baro ki ni alam sha but om tang kumta kaya thu ru hangi kumnu ngin pen krek ban ya kendu ya ki bad ya ka lat ban lajim kat kum ka jing shai jong ka Bible kini ki jingjia bang yo I menta kilong ki dak jong ki sngi kado shwaban wan pai usim kisim shapang ki sngi kado u Jesus Christ uang ki jing khnyu jumai ki bajur kin longru bat hashibun ki jaka ki nam sneo bat ki jing yap thamru bat kin longru ki ei bashir khai bat ki dak ba khrawru na banan Lukas arphuai de khat ka ba khatwai nang ta ka de khat ka ba arpsan bat arphun reu ka ong ki dakru kin long ha ka sngi bat hau benai bat ha ki klur bat ha ka khandau ka jingjan ja jong ki jaj ban reu ki da sngaulunga namar ka jingker hu ka duriau bat ki jing athlung ki breu ki da ya yapler da ka ba shepting bat da ka ba aplunga ya kita ki ru ki ban sa jatrat ha ka perthai na ba an pen khi ya ki bor jong ki penan kini ki bangyo I menta ki long shisha ki ba shurkai bar ki dak ba crown apnan badam tang kumta u jisu ong henry ki ne baro ki long tang ki jing sudang ki jing jar sapet kin sadon ki ba kham crown ki ban but hadin ki ne bat ka Bible ka thu hangi ba ki breu jong ka perthai ki bompat ka la ka bomot ki sngau lungo bat sngau kuslai namar kini ki dak ki da sngau shapting bat aplungo e kita ki ban sa jatrat haga ne ka perthai henry ya ki sunran u jisu ang to sumar phi wat sngau kuslai nabaka dai bakini ki barok kin long henry ka bakut kampat laja Matthias arpsau ka dekat ba henry bat ha Lukas kalenong ka ba arphuai ka dekat ka ba arphu pra ka ong te haba ki ne ki ru ki sedang ban jalong to kmet bat to met elaki khle na ba ka jinglaj im jong phi kala jan ki breu jong blai kim dan kam ban shapting lane ban sngo khuslai ngi dan kam tang ban khmi shau blai bat ban kermen ha u na ka banta ka jing pelaj im
Ulong ka kut bas kem bat ka jing ya da jongi ha ka por ka jing janjar. Sam kalnong ka basau pun reu dekat baningkong haduk ka balai ka ong. Ublay ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jing ya rab bahajan ha ka janjar. Namar ka tanganum syapting la ka kela ka kendau bat la pen ki lom ha pedang ka duriau. La ki jongka ki kerhu bat ki la ki lum ki win namar ka jing at jongka. Kerman bakane ka dekat kan aiman sim shibune pi namar ka ya habha bat kane ka por pamenta. Nangta bun ki breu ki keli ya ka daw jong kini ki jingja khla bat jinglong shurkai jong ka mariang. Ki start pertai ki keno ya ka bor jong ka mariang. Ki nongelam niam babun ki keno badayu blai. Henry ka Bible pat ka ongkum no. Ka Bible pat ka ongkum no. Isaya arpusau dekat ka basau hadu hendreu. Ka Bible ka ong. Ka kendau ka sngosi bat ka telor no. Ka pertai ka luwat bat ka telor no. Upat lang bameng jong ka kendau usngau luwat. Ya ka kendau ru la pentingat hapok ki basyong haka. Namar kila rengkang ya ki hukum. Kila pen kela ya ka rukom. Kila pen ken ya ka jutang bom cukut. Namar kata ka jingtem kala bamdu ya ka kendau. Hakane ka dekat laya thu angi ya ka daw ten rai jong ka jing telor no jong ka mariang. Kadai namar ka jing rengkang lane ka jing pen ken jong ki breu ya ki hukum jong ublay Jehovah. Bat ka Bible ka thu angi ba ka jing palat hukum kalong ka pop. Namar kata kini ki jing jot jong ka mariang kilong ki jingmi namar ka pop. Bat nga ngaitru ba ki don ki por ba usoitan utray kam shalendet ka jing penjot ya ka mariang ba dia ki breu. Ka Bible ka thu angi ba usoitan udon ka bor ban pendu bat ban penjot. Ka ketien ublay ka ong ba usoitan ulong ublay jong ka ne ka pertai. Ubala penmat lakno ya ki jingmut kita ki bomngat. Arkuren kalanong kabasau dekat kabasau. Nata ka ong ba ulong usim jong ka ne ka pertai. Yohanes karar dekat ka balai puai. Nanta ulong usim ka jing sensyar ka suny. Lani usim jong ka bor ka laer. Kumbala tho ha ka Bible pareng King James Version. Ephesus kalanong ka baar ka dekat ka baar. Kani kamut ba usoitan udon ka bor ban kontrol ya ka suny benang lani ya ka bor jong ka laer. Usoitan ulayo ban sensyar halor bun ki ei ha kani ka pertai. Ulayo ban sensyar ha ki breu ki bom kongu ha ki imlang salang ha ki yeng ki sam ha ki skol bat ki college ha ki kam sngo bha ha ka khai patang ha ka de ka thiet nang ta ha ka niam ka rukam ru wat ha ka balang kristan. Bat nang ta ulay yo latru ban sensyar halor ki bor jong ka mariang kat kata ka bor ba ublay ula syayu. Ha ki jing penjot ha ka duriau bat ha ka kendau ha ki jing peluk ding ba krau ha ki eryong bajur ha hau slap bat hau pria bajur ha ki jing shlai bat ki jing at pelung ka duriau ha ki jing knyuk jumai ha ka leng ki jaka bat ha ki hajar rukom usoitan upentrai kam ya ka bor jong o. Labun hajar senam ulak dan hang neha pertai. Ulak pule bah ya ka anten rai bat ya ka jinglong jong ka mariang. Ulak tip kumno ban lek ban penlong ya ka kendau ban knyuk. Ya ulak ban hapslap. Ban penmi ya ka eryong. Ban penki ya ki bor jong ka benang. Bat ban penjia ya ki jing at pelung ha ka duriau. Tang ba ka wei ngim dai ban kelat. Usoitan umdan ya ka jinglong blai. Umdan hok ban yo ya ka jing mane lane ya ka buram nanuru. Udai tang ujing tau. Ublay ba imbat ba shisha ulong kam kraw ban iki baro. Ulak ban tau bat ulak ban penduk. Ulak ban penim bat ulak ban penyap. Ulak ban ai bat ulak ban shimna kat bauman. Ka Bible ka itu hangi. Bahaka ba meningkong u Lucifer
ulong ubajanai baru belai ulapan slek u dah ke bor bat ya la pendap dah ke jing start Henry hadin ke jing hap no jong ula kelalong unong shun ba krau jong belai baru soitan ulapan snew no ya ke jing start bat ulapan dan kam baklano ya kata ke bor ke bau belai ula ayahu Siapang soitan ujisu ong unong tu umwan Henry tang bu unyok tu bat ba unyok penyap bat ba unyok penjote Yohanes Shipau kedekat ke Shipau Ublai usyak yo soitan Shipor ban penjot ya ke pertai bat ya kibreu kenang ba kibreu kindup yo ya ke jenglong ba shisha jong soitan ba ulong ba sneu Lajar kataru usoitan unum yok ban lek kat baman Ublai badan bor bara udang sensyar bat tek la kami ki iki barok lem kumta ki ki babaha ki badang sak mentah ka pertai kin jendala jadlut na duk meno Ublai ubuk pu ti usoitan ba unum la ban lek tam palat ya kata ka ba ula syak yo namar kata tolong slur pi WhatsApp ting ngidon ublai uba krau ha ka bor habang ipai syaka kitab jong ujub ni syam ya ka wei ka nuksa ite ba ujub u im ha ka pertai ka pop bat ka basneu ha ka ba ki knyang bat ki jingpang ki mi bat ki san Henry ka jingkeli ka long hatu usoitan ulong shalandat jong ka jingsitam ba jingjen ja jong ujub klam jeng artatin ka Bible ke thu hangi ba u blai wen ya ka jingdana ujub baru IT ya ha ka kti jong soitan Shipor job kal nong ka ba ad khat ba reu bat nyau ka ong baru try ula ong ha soitan hakmi ha ka kti jong me Henry tang ya ka jing im jong men pensa kum tau soitan ula mi no na kamaru try bat ula sho ya ujub da ki to jau ki ba shitam nadu ka slak jat jong hadu ka lengkar yang kli Laya turu hangi ba ka tengah jong ujub kala kenok badai ublai ubala penshitom ujub bat kala pen shoy ban kentat no ublai kamla syak ban yo ka jing yai nek jong ujub ban syakri ublai Jehova habakum kane ka jing shitom ka wan hap ha ka jing jong bat jongka nang taru man bau soitan ulapen hap ya ka ding na benang ban thang bat ban bamdu ya ki lang berat bat ya ki syakri ujub weu syakri ulamut badai ublai ubala lek ya kane bat ulawan ya tu ujub ka din jong ublai kala hap na benang bat kala thang ya ki lang berat bat ya kita ki syakri bat kala bamdu ya ki bat satang manga wei breu ngala lajim ban ya tu hame job kal nong baningkong ka dekat ka bakat breu Henry haduk ke bekut ujub ulai yaina bat syam la pai den no blai bat ulalong kam krau ban ya nong job dau tau bala jangi u Jesu Christ kai ka bang akwa ban ring jing mut na kane ka jing thu khana ujub kalong kane kidan ki klam bat ki nam sneo bat ki jing penjulor jong ka maryang bat ki jing pen khi jong ki bor jong ka benang bat ka jingyap breu lane ka jingyap kimrat ka bashalan dat jongki udai usoitan Henry unia lampat eki breu ban ngat badai ublai uba penshitam eki Kajingter jong lobba ubajur ubadang peteng hadu kini kisngi kala penslei ya kawa simsang badwan raru iki jingjia kibas ngosi kibala kata hadu kata-kata ya kajingim jong kipat ba nong shong shnong jong karidom garo kani kajingter jong lobba ubajur kalawan ra ya kajing slei ya kishnong kitau kibadan hakashnong bakmara South Garo Hills District kan hadu bakala kata ya kalait kawan jong kipat ba nong shong shnong baro kawai
kat kum ga jing yo jing tip laya tho ba ka don ka jing tua khando ka ba jor ha ka thain ranikor ha ka ba ki jing kieng bat ki surok ru buan ba ki latwa kum ka rajai borsora cheragau bat ali kwareng lailat bat ki wei ka ba lakta ya ka yat ka yang mapat ba namar ka jing bam nat kali shu Hading kejing jor jong uslap ka balawan ru ya kejing mensa ba kejing do jong kemen simbriu hakine ki kiniat sngi ka sorkar jela limba ka tanat puli buti kala penmi ya kejing pen penayar ba kan khang no swa sansngi ya borok school kapan sedang bantre kam nadu ka sngi khat nyu trek ujeliu kapan sang bantre kam nadu la syai ka sngi ka khat nyu trek ujeliu ar banyada nagido ginu kejing ja ki basngausi ki khana school ki bamut banlet tho exams sha than mau karwat bat bongkung kila du banlet tho ya ki exams ki jongki tang namar bakim no chu banya lengba ka jingking doi kabala dukut no kabadan hakas nang mau mawar bat lau blei kabala shata bhaka namar ka jingjur jong uslap hagini ki arsngi katkum ki telong khubor bala yo jingtem laya thu ba ki khana school henne ka step ka khatlai tere ujeliu khamtam ki kenthei kila du no banlet tho ya ki exams tengs nem jongki namar ka jing he jongko bat kim no chu ban kam shashi liang ka jingking kumban shu pen kan mau kani ka jingking yat ka jan ka ba penyas no ya ki artli ki constituency ka mau phlang bat mau karwat constituency kala dukut no ha ka khatlai tere ujem mang arajar arphawar na ka daw ka jingjur jong uslam bat ka jing dukut no kani ka jingking kala long ka jing du nong ka bakrau ya ki pat ba kani ka than ha ka steps ngi ublei kala don ka jing dap khandau ha ka dei ka benta jong ka surak ba Henry ha ka por menmate ki pulet ka East Gentle Hills kila pen bana bala la ban penyat biang ya ki kali tang shiliang ka surang lane one way hadin bala la ban pen khut ya ka khandau ha ka step jong ka la sngi ublei pat layo i ba ka dei ka jaka kala dap biang da ka khandau Hapreng ka jingdon jong ka khendau layo i baki briu kilayat ban poi shashi liang surang ki pulet kila pentep baka jing penku ya ka khendau kalayat la pentep ru shakinong let nongwan bakin om patur syakate ka jaka tat hadu bandala ban penku lut ya ka khendau ngam tip sapang jong phi parlok Henry yaladi shimat ngangat bau deu soitan uba kontrol ya ki bor penjat jong ka mariang hakane ka por ladam dai ha ki por baro ru ngangat bau syaitan penjia bun sin dakini ki bor penjulor jong ka mariang hadu bakan da jia ke revival balamler haka kendau kenang ba kita ki basyong halor ka kendau kin taudur yo tong meraklau ubala yo ya kata ka jingmong da ka waitlam bat bala yo impen ban ba kata ka dur utau meraklau kanda yo krenru bat bakan yo penlong bakat kiban manedam ya kata kedur utau merat klau an pen yap no yaki jing pen pau kal nong ke bakat lai ke dekat ke bakat sau bat ke bakat san ko ki para bat ke man jonga to syarai bat doai syan kane kan saja khamat jonga ba jong phi kane kan ka de ka jing thmu jong syaitan baun yo ya ka jing mane lengba ka jing syukur manta Usoitan ula pengat yaki breu badai ublai ubala pensitam yaki namar bakila le pop yu. Badaka jing syukor unsa pengat ru yaki baki don kam ban paino shaw blai. Henry kane kadai ka revival balamler namar un kuntu yaki bakin sumar yaki hukum jong breu ki balong persyak yaki hukum jong blai. Hoj klem jing artatin ka kitab jeng penpau ka kren hangi haki dak bat ki parsi mentang anum pen itu ya pi ki ai ki ne ki dak namar ka ne ka video kam dai na ka benta kata ka jing thmo lada long ka monu blai ngan sa pen i haki wai pat ki video Henry lada pi kwa shisha ban tip yai beteng ban pule ya ka kitab Daniel bat jeng penpau bat kat ba pinang plate sapet ye ki jingjia ha ki sngi kado lada pilong ki bakenjamen sim bat pi kwa shisha bantep ublai un sahikaya pi lada kular kata nalor kata tonginum klat ya kane ka wai
Bakat bau syaitan udang turai borba ban syukor ki breu hakani ka perthai. Ka jing shisha jong u belai ru kanang yacha prang haka bor bat ka buram bakrang. Sam kalnong ka shispa khat khandai ka dekhot ka shispa arpun reu ka ongkum ne. Kaladai ka por i utrai ban trai naba kila pendam no ya ka anjong me lane ya ka hukum jong me. Ngait bau belai ulong halor jong u syaitan bat ulak ban tek la kam ya ki iki bar ka kam jong u belai ha ki sngi khado ka kam kraw bat kam don buram ban ya ka jong u syaitan ka bible ka yathu hangi bahaki ni ki sngi khado u belai un sa the ya ulaba ba khado bat ka revival ba kraw shisha kan saja kum ba ka long ha ka sngi pentecost kan sadon ka jing khot ba khado ha ka perthai borok ka wai ha ka rukam ka badon bor bha kumba 4 judan menur bat ania lap ya ka khubor ki layangal kat kum ka kitab jing penpau lenong ka bakhat sao bat bun kin sap pediang ya ka jing shisha bat kin sa yang lang bat ki riu khoi kita ki basumari ki hukum jong oblai bat ki badan ya ka jingat u jisu jing penpau lenong khat sao dekat ka bakhat ar nang tang kwa ban kuran syapang ke jinglong jong ka ri khasi jantia menta bat kumnu bleu ngau ya ka menta hari khasi jong ngiu i ka jing san jong ka jing hiar arsut ka akor ka buram ha ka imlang salang bat ha ka balang kumju ka jing penia breu ka jing bat bor ka jing tu ngiu i man ka por ha ki kot khobor ka jing pen bor bat ka jing berngam jong ki nong yalam ka jing yakhi bat jing kulmar hasor la jiana ka por ka jing shun jaj ben reu bat para jaj ben reu ru ka pala ishur kai ka jing yakni spa bat ka jing yakni jakaru ka bom kai ka jing apachi tengah si khun ru ka bajur ka jing bom ko ngu iki kme ki kpa ka bala ima ka jing bom sap bat ka jing yon ben yaki bat dukru ki ay rengkat ka jing ya shong kap shinrang para shinrang bat kentai para kentai bat ki wei ki kamrunar bat ki kam sneu baro ki bom la bataishu layu ilut menta bat ki nang san bat nang jur kat banang mi kisngi ban perkhat ya ka jinglong ka ri khasi si paus na menshwa bat kani ka por bangi imenta kalaya per si pausha ki jingkala ka ri khasi jongi kila yachtat bha kini ki por ba menta kalong ka basngausi ban yo e henringi melango shu namar lai thu lupa hangi da ka ktien jong blai bakan sa long kum nihi hakeleng ka perthai ka ri khasi jongi ru kam la lat na kata balada ki breu kim kala ka bamut bar phai shu blai da ka donut barok kane ka ri jongi kam shimpor ban kiu sa shi pausha ban ya ka ei ka balong menta bat om tang kum ta ngiu iru ya ka jinglong khala jong ka sun benang ka jingjur slap ka jing shlai ka jing tua khandau kal er bajur hadu bakla shim wat ya ka jing embreu kane kampat jujiapi menshua ha ka ri khasi jongi kum kita ki khubor ngishu snau tengkhat la no Kawai kalong kami ya kabala tip kerteng kum kakong hil senti Mary Marwen kabala arpu saus nem karata kala doe ya la kejong kejing em bad arngut ki khon kentei ki badang henreos nem bad saus nem karata kila like em hadin baka khendau kala twa ka yeng ka bakisa ha ka snong jashiar ka snong ka bahab hapo ka Southwest Khasi Hills District kani ka jingjia ka barajia ha ka por kum bakhat arduna ai minstep jong ka sngi palei ka khat henreo tarik ubna jileo arajar arpuar Kimein ki sangut ki shipara ki blaklat no na jing shaban ha ga khndau hinin ka sngi ha ka snong lain la rem ila yathu ba ga jaka ba don ga yeng bala sha betep ki sangut ki kun seu ka dei ka bala jutwa teng menchwa hanrei om sim la poi perkhat ba ga don biang ga jing twa ka bajur kat hadu ba ga shim no ya ga jing em to ki sangut ki heplet ki ba dei shipara
laban penpa bahnen kesngi haga por sipo siteng men step samut kisi para kilaklat haden baga kendau kelatwa bakalalet bakan tap ya kayeng ka bakisong gisa haga lain lorem. Haga kanyo terik ujeliau arajar arpuar kejing teruk laba lapsan kalayai biteng haga jela. Bat kebor mariang kala pencong senjar ke kendau hagi sautuli gejaka ki bahab aka mau senram konstituensi. Kani kejing tua jengko kendau kena shimru kejing im jong ki kendai ngot tang haga ni hi kesni. Hadangar keladan kejing tua jengko kendau bat kelalit tap iko kejing bat haga ni kejing ja. Sangut kila kelat ula tep kerteng kumukili tilang pen lai ko arsenam kerta. Ima pisisha lang pen kat arsenam kerta. Das kamlang lang pen san senam kerta. Isa i dawan biang lang pen lai senam kerta badibe tilung ibadang hendru benai. Kad bau pa jengine baro usan borlang marak ulalat na kejingyap. Haken mensauru kejing tua kendau kalalet ban ya kawe ke yeng hakaba argut kila klakno kebekentup yau ba robino kenter san muryo senam kerta badi kong dret bersau san pusau senam kerta. Kad balaingut keberana kene ke yeng kila lajem. Ha boro rengkuru keladan kejing tua kendau hakaba ka sonali banai nyo senam kerta kelaklat hagane kejing ja. Kat ba ha bet gora unatan dajal sangma ubaladan kat ar senam kerta uladu el kejing im na kejing tua kendau. Kajing don jong ki breu ki bala khlat na kadau kajing sha len shop haki bor mariang hadu menta kala poi sha kalai pu hunyongut bat kata ka dei na do ka shiterik ubna ya yong arajar arpu ar hadu menta ka sngi ka arpu weiterik ubna jilleo arajar arpu ar kat kum kajing tip ka bala yo lum na ka state disaster management authority laya tho ba ki breu ki bala khlat hadu menta baro ki don lai pu hunyongut ki ba mensau arpu ar ngut bat ki badang ja rangai pan ki don khat wengut Kishnong ki bala shakta kajing ther jong labba nakadaw kajing tua khendo bat kajing shlai ki don baro khandai spa arpu khandai tli kat baki nong snong ki bala shakta pan ki don henreu lak lai fu lai hajar khandai spa safu wengun ki yeng ki bala sha punjulor ki don hado saw hajar lai spa hinyo fu pratli hagani kajing len shop jong ka mariang kila don ru hado lai spa shipho tli ki jingri ki bala yam nalor kata kila don ru ki jingjulor jong ki jakar jakar yang jong ki paj ba. Namar kata haba ki breu ki yo i ya kani ka jinglong bamenta la pendape ki da ka jing sngo shap ting da ka jing bom tikna ba da ka jing artatin kini ki dak ki la bu jing ma shibun ya ka shong suk shong shan ha ka ri jongi ka perthai jongi kamlong shu kumba ka julong menshwa bat ngangat kanum long shu kum ta lanu ka wai ka jing sneu hadin ka wai pat ngin sayo snau nang ni shakmat ha ka ne ka perthai jongi ngangat phila juyo snau na ka por ya ka ne ka jing ong bau blai u i ya ka rikasi jongi ngi juyo snau bha ya ka ne ka jing ong khamtam habang ya kran ya khana shapang ka jing jar bat jing jong ki wai ki ri bat habang ya nu jor ya ki wai ki ri bat ka jing suk bat jing shngan jong ka ri khasi jongi henrai menta nadu bajia kini ki bun ki breu ki lashu ino jar ya ka ne ka jing ong bau blai ya ka ri khasi balai jayu hatu blai udang ya ka ri khasi hatu ka jing jong ublay ka rikasi kala sedang dunano namar babun ki breu ki keno ya ublay klam jing artatin kin sadon bej bakli ya kan ka jing kli bat hadu katnu ka pensau tanat ya soitan ban ya sngau ba ki breu ki sedang ban bu jing kli ya ka jing jong ublay kwa ban kli ya phi ka wai ka jing kli hai pipin shong nong rim ya ka jing jong ublay hatu dai ha ka spa
ha ka jing roy ba jing man ba ha ka jing job ha ka jing ko jing khia ha ka jing suk ba jing sngo ba ha tu dai ha ki ne ki ai ba phi pen shong nong rim ya ka jing e jong ublai kumno la da kini kin ja no kumne na ka jing em jongi ha tu kata ka mut ba ublai e chu engi ha tu ka mut kumta namar ba bun ki pen shong nong rim ya ka jing e ju ublai ha ka jing shong suk ba jing shong shingan ba kanja do bun kin sngaw ba ublai e chu eki la da la weng no ya ka jing suk ba kanja do na ki ladang ikwa ban tip shna haduk katno ublai e ya ka ri khasi jantia ngim don kam ban le jingai na Yohanes lai kan reu kat khot bala jute bah ka Bible barok ka wai na bau blai ula e kata ya ka perthai kat bau la ai tino ya la ukhon bala khamar wai bau e ru bang ngacha u unum jotchu henrai un yo ka jing em bom chikot nangta ha ka shti ban kong jong Yohanes kalanong ka basaw ka khot ka ba khandai hadu shpau ko angkum ne ha ka ne la pen pau shna ya ka jing e ublai hangi bau blai ula pha ya la u khon bala khamar wai sha ka ne ka perthai bangin yo im dau ha ka ne ka long ka jing e om na bang ila e mangi ya ublai henrai na ba ula e ma u yangi bat ba ula pha ya la u khon ban long ka kuna na ka banta ki pop jongi om don shu da ka wai pat ka saki jong ka jing e jublai ka ba kham kraw ban ya ka jing it no jong u ya lau khon bala khamar wai na ka banta jongi Jeremiah kalnong ka ba life wai de khat ka ba lai u blai uang shisha ngala e cha pha da ka jing e bom chukut na mar ka ta da ka jing la e ngala ring ya pha Malaki lai ka de khat ka ba reu blai uang na bang ngau trai ngam ju kala ka jinglong bat ka jingmot ubreu kila ban kala ka perthai ka mariang kala ban kala henrai ka jing thmu bo bha jong blai bat ka jinglong jong u kim la bat kala ulong uju menen menta bat ski bom chukut ublai e je phi bat anga la da slap lamne la darang ru paru blai ulapen ishna ya kata ka jing e jong u man bau la pha ya la khon bala khamar wai ban ai jing im bom chukut yangi ladangi ngachau bat nga ngach kham baka jing yap lemne ka jing em lemne ki bor jong ka mariang lemne ki jing pen sitam lemne ke e ru kanom la kan ban pen ya klat no yangi na kata ka jing e ka jong blai ka ba hau Chris Jisu wadai ban syukor phi ka jing shngan bat ka jing suk ba shisha ka dai tang lada ngidon yau blai ha ka jing em jongi am dai tang lada am don shu ki jing e bat ki jing janjar ngilak ban yat lang ba shibun ki jing janjar henry hapdeng kata u blai ulong ubala ban shana ma uhi unya dayangi barun ayangi ka jing suk bat ka jing pentengan ka badon kam kamba sngau bha wat sngau thu bakla habang sam ya kani ka khubor jong ka jing e ju blai kamut satya bang apen shlore phi ban yai sa ha ka pop bon ki syukor la de da ka ba shim ka bu ya ka jing e ju blai ki perkhat bau blai un pen im bat ya da ya ki wat la da ki yai im sa ha ka jing rangkang bat ha ka jing pen khan ya ki hukum jong blai kan ba ka ktin u blai pat ka ongkum ne henry ka jing isnai utrai kalon na bom chukut sha bom chukut ha kita ki ba shapting yo bat ka hok jong u ha ki khon ha kita ki ba rakhe ya ka jutang jong u bat ha ki ba kan mau ya ki hukum jong u ban le ya ki sam kalanong ka ba shis pa lai ka de khot ka ba khat nyau bat ka ba khat pra kan mau ka wai ka jing e u blai ka dawa ya ka jing e kalyang henry kumno pat ngin pen pau ya ka jing e show blai ha ka shti ka baning kong jong Yohanes kalnong ka basan ka de khot ka balai ka ongkum ne namar ka ne kalong ka jing e yu blai bangi da sumar ya kita ki hukum jong u bat kita ki hukum jong u kim long ki bakhya
Warlau blai u I jangi kumbangi long kiba pop bat kiba klam jengerap. Kamut pat ba u kwa yangi bangin long sa kumbangi long. Kwa ban ai hangi ya ka donut ka ba thamai bar ban yatnya haki hukum jong o. Iskia lai pun reu ka dekat ka ba ar pun reu hado ar pun nyau u blai uang ngan ai ru ka donut thamai api bat ka mensim thamai de ngan bu hapo jong pi. Bat ngan klau ya ka donut mau na ka do jong pi. Bat ngan ai ka donut do api. Bat ngan bu yang mensim jong hapo jong pi. Bat ngan peniyat ya pi haki an jonga. Te pin rakhe ya ki jing bishar jonga. Bat pin le ru ya ki. Ko ki para bat khenman jonga. Wat perkat bau blai usngo baha ban yo I. Ya ki tu ki long ying long sam ki bala syak penjot. Ha ka bor jong kamariang. Kapan padok not yo blai ban yo I ya ka jing shitom. Bade ka jing yap jong ki breu ha ka ne ka perthai. Bat kham tam lai lai ha bau yo I ya ka jing yap jong ki tu ki breu ki ba klampat ka la ka bamut na ki pop jong ki. Iskia lai pulai khatwai. Kat banga im ong utrai blai. Ngam don ka jing sngo bha ha ka jing yap upaman. Henry ba utau boman un pai no na kalenti jong u bat ba un im to pai pi na kalenti sneu jong pi na mar ba lei ba pin shu yap a pi ka ying Israel nang ta ha ar chronicle kalanong ka ba nyau ka dekat ka ba khat sao u blai wang la da ki breu jong a ya ki bala khat da ka kerteng jong a kin pen ret ya la de bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin pai no na kilenti boman jongki kom ta tengan sngau na benang bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen khia ya ka ri jongki ublai udon ka khubor babha na ka benta ka ri khasi jantia jongi kadang don ka jingkerman bakrau namar ublai udang e bat udang khot ya ka ri jongi baru khot ya pi bat yang a ublai uang ladang ni pendam ret ya lade bat ni wat ya una duka donut baro bat paino na ki pop jongi kumta te un sngau na benang bat un map ya ki pop jongi bat un pen khia ya ka ri jongi hatu kan ne kamlong ka jing e hatu kan ne kamlong ka khubor ba bha ko ki para bat ken man ba e jong Jesus Christ Lada dana pedang jong pi ki bompat mat ya kan ka jingkular jong ublai. Bat menta sem jong ublai kuta ya pi lengba kan ka kubor. Bat pi trang shisha na du ka donut bar. Na kwa ban ya thu ya pi. Baka don tang ka wai ka lenti ban pendam ret ya lade. Ka don tang ka wai ka lenti ban wat ya ublai. Bat ka wai ru ka lenti ban kala ka bamot. Ukon jong ublai uang nga ubalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde amdon uba wan hau kupa henry tangdanga Yohanes kalnong ka bakat sao ka dekat ka bahanreo namar kata to one show Chris kumba pilong ki ba pop bat ki ba klem jing arab one klem jing pan slam show baru Jesus Chris un IP ya ka jing suk ka jing keman bat ka jings ngohun ka ba phila juwat baro shikata bat aba phila pediang ya u pin sa syam ba ka jing im jong phi kan san nang tang shan hadu ka ba janai ka sngi na ka benta ka buram jong ublai amen.